Jur sa ka slap kumne dang jynjar ngi ki nongbylla sngi. Ka eh ka shon ka wan ha ngi. Lada slap kumne ngi hap ban bylla, lada shit ka sngi ngi la ïoh ban bylla. Ka pap aïu haduh kane kane eh. Ngi kiba duk kiba jynjar kiba rangli te. Ka shin jynjar phi lada nga slap kumne. Da ei ngin bam, da ei ngin ïoh pisa. Ka long kaba eh bha. Halor ba pyrthei kaba kordit, ka pyrthei kaba kyrduh kam kyrduh jam. Halor ka pyrthei ki jingdawa ruh kiba bun, ki mar ki mata ruh ki nang kiew dor. 500 tyngka rah thep ha pla ruh u long kaba thep 10 tyngka. Thied tang ar lai tylli ruh la poi 500 tyngka. Wow, ka jingjynjar aïu phi haduh kane kane te. Nangta ka daw sangeh shuwa ka leit ïing lok kloi. Ïoh sa ba bikai hadien habud mo. Namar ba man shu pyrkhat ka suk ïa ngi. Hynrei lada ngi la mad kano ka jingeh kano ka jingjynjar. Nangta ka daw. Im marwei im lait luid kamai la ka hok. Trei shitom miet la ba sngi. Khnang ba phin ïoh ka bam ka dih, phin ïoh ka bainong man ka sngi.